Ka ai ka jing embryo. Bat hato ka jing embryo ka lengkot kumne hakini kisngi. Ka day namar ka jing baman ka jongi kum ki bryo. Ka ba ubelay ula penlengkot no ya ka tangkum ki kinyang. Ki ba paarhan niya ka selapur thay. Kam tam haki pateng ki ba mentah. Lada pai kindet ya ki pateng ki ba mensyua. Ki ba lalay no. Ki bryo ki kam slam. Kum haki puar ka ktien jong belay leng baka testament ka barin. Ngila ban syami unawa hadu kumba kendai spa lai pau teli kisnem. Usat hadu kendai spa khat ar. Mahalil hadu pras spa kendai posan. Enok hadu lai spa andri posan. Bat Matthew sala hadu kendai spa andri kendai teli kisnem Kini kilong kita ki kerteng jong kita ki beril ki bala Islam haka purthai ke badang soti haka menor ke baladan. Henry hadin ke jing baman ka purthai. Lanang penlengkot no iya ki kerta berkisnam ter haduk mentah. Bat ladangi pai na kaktin ke jong belai lang baga jeng ruai sam. Koong bangila penlek iya ki kerta kisnam jongi tangkum ke jeng itu kanakai. Kisngi kisnam jongi kilong tang nyo posnam. Namar basyat baklan te pra posnam. Ong kaktin jong belai ke samu David. Kendai pau kendai shipau. Bat kane kalawan ja shisha mentah. Kumpa kalong bat POE. Bat menta lay nyar ban syam yaki beriu ki bala prapau teli kisnam. Hakamet ka bukai bakya. Henry ke jingpang jing shitam kaban. Bat haki kerta ke belengkat. Penban ke jing sarong kalong tangkum ke jing shitam. Bat ke jing sengusi. Naba kaladu syen. Ban ngilahir no. Ang kesam kendai pau shipau. Kumta haba perkat i ke kerta jing beriu menta. Kalong shisha ka basengusi ban perkat. Ba ublayu la penlengkot ya ki sengi kerta bat praposnam. Namar kataru ba prapo telikisnam. Ulong ubasyat ubaklan ong kaktin jong ublay. Bat kabatam nanta om nang le ay syu. Day halor kene gaju hi ka nong rem. Kaba uway ni ki syakri jong ublay ujob uong. Atu kan mau yi ki jing jonga kalong tangkum kala Bat ecclesiastes uang namar ki sengi jong brio baro kilong tang kejing sengusi bat kejing tre shitom jong tang kejing kuslai. Wat men midru ka donut kam syong thai. Kumta kalong ka bathala ong ecclesiastes hakalenong ka baar alplai ke dekat. Nang ta ujob uong ru syapang gani nga isi yala kejing ngam kwa ban junom ino yang namar ki sengi kejing jonga kilong ke bathala ong ujob hakalenong ka bahnyo kan riu ke dekat. Kabamut bahap pedeng gejing lengkot ubriu. Udap tang gejing gejing jenjar. Teng ujub uang balai ngam syam layam no naduk nakpo jong kakmi. Balai ngam syam nadukut mensim. Balai ki kok siu ki pidiang yanga. Balai ki jembun bangabun. Ong ujub akalenong balai katway katar. Day halor kini ka benta. Ba ujub upusan syapang gejing lengkot irta kejong ubriu. Kat baki por kinang yai. Bat kumta kaktin jong ublay ka ong. Ubriu ubalakana ka briu ulong ubakendet kisngi. Bat ubadap da ka jinjar. Uwan mi kum usintiw tela ot no ya Upen no kum kaserngio bat umne ong ujob kat saw iwi ar. Kadaw kalong namar ba ublay ulabu te. Ula penlengkat ya kita kisngi. Na kata kadaw upen no kum kaserngio. Bat umne. Bat omdon ubala aban bat ya kamensim briu. Naba kalong kabenta ublay. Kumta ublay ula keren. Omla penkelasyu. Ulabu iki kerta menta ke belengkot tam. Teng ka kerta kapor ubriu. Ulej no umne ang kaktin jong belay. Kado kamne slam hangnya kapurtay. Kado barok kalong uplang. Bat kajing itenat kajong ka barok kalong kumusintiw hakarengkau. Utang uplang uyap terkong, utang usentiu utolor no, namar kajing persat uturai kabe halor jong Da shisha upai lang ulong uplang, utang uplang uyap terkong, utang usentiu utolor no, Henry kaktin jong belai, jongi kan ne junom, ang kitab Isaya, saupau nriu pra. Kumta totip namar kata, baka jing kalong tang sipor kum uplang, bat usentiu. Menta upu lasai utulor no, teng utulor no klempor perkat. Kadaw kalong namar ba ubelay ulabu kakitien baka do barok kalong
tang kum uplang usentiu bat kane kade banca ha uwe po uwe ubriu amdan ubala ban lai bat kaktien ba ulakren kade banne junam dei halor kane ka benta ba ka jingrai sam udabet ka ong to hikai yangi ban nyau yigi sngi kumta bangin penyo hangi ya ka donot ka jingstan ong ka sam kndai phau khat ar ka bomot ngi dei ban perkhat ya la ka jing em bat ban kiar na ka jing sniu ba bun jan Henry ban wat ya ka manu belai ya ka jingstan ba kan jablai khnang ban pen em la ka mensiem na ka dujak bashir khai namar ka jing em breu kam tikna hangni dan kam ban pen bet ya la ka jing em ban yo ka donot ka bastat ban perkhat syapang ka ei kata ka jing em namar ka ei ka ba ublai ula keren kata ka jalong namar u ei u bala ban pen bet ya kata ka ba ula pen kedor ngala keren tengala pendep ru ya kata ngala tmu ngan le ru ya kata ong ka ktien jong belai isaya sa pen riu khatwei te kumta ya ka ei ka ba ublai ula keren ula le ber ula pendep bat amdan uwe ru ubala ban pen bet ne pen kedor laj na ublai hi marwei kumta ka jing em ka chonga kti ublai kat kum ki por ki kerta ki kenta ki minute ki second ba ublai ula bu ya uwe po uwe u ecclesiastes u am ngatip ke e baro ya ka ba ublai ula le kan ne junam amla ban pelang haka lam ne shimno naka ublai ula le yaka baki breu kinting hakamat jung u ang kitab ecclesiastes lai khat ar khasaw te kumta parlang ka jinglengkat no ka jing em jonga jong phi yakini kisngi menta ka dei no mar ka jing bomman no ka jongi ban le klan le landet no yo blai haki por hendai menshwa ublai udang yo I ya ka hok ha ka jing em ubreu kumta udang sngo bha ya ka jing em jong ubreu dei ka ne ka ba penlong ya unawa Methuselah ban long ki breu ki ba Islam namar ki long ki breu ki badan yo belai bar ki ba kongo ya ga ka ba ubelai ukwa kumta hakini kisngi pat kan banang ya kisngi ka jing em kanang lengkot berkaktin jong belai kala kren shai ba ubriu umla ban Islam shu menta laj tang hapo prapos nam berkata kalong lada ja ba uklan hendrai laj no yo babang ubashitan kumta parlak kaktin jong belai ka keren lada pikwa ban long ki bru ki ba Islam to ko ngu yala kikmi ki pa ha utrai namar kane kalong kabadan ye kata ka jingkular bat ka hukum ka ban ningkong yang abadi phi khnang bangin yo ban emha khnang bangin yo ban Islam ha ka perthai dei namar ka jingbom ko ngu ka jongi ye kikmi ki pa bat ya utrai ka ba penlong yo bereu ban yap kloi ha ka kerta ka ban lengkat kani kalong ka khubor ka ban lengkat leng bagan ki jamin